Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Mawlai Town Dorbar ha ka 2 tarik u bnai Jylliew 2020 ka la leit ban ai da ka jingthoh sha u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Titosstarwell Chyne, ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingthmu ban shna bad pynlong ïew ha Mawlai Mawroh. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u CEM ka KHADC, u President ka Mawlai Town Dorbar u Bah SD Khongwir u la ïathuh ba ka Mawlai Town Dorbar ka la kren da kaba shai ha khmat jong u CEM ka KHADC ba lada shna ïa kane ka ïew kan ktah beit ïa ka tyllong um kaba bsa ïa ka um bam um dih ïa ki paidbah jong ka shnong Mawlai kaba wan na u lum Mawpat, namar ba ka jingheh jong ka ïew kan long haduh 200 ekar ei ei. Kaba kongsan eh hi ka long ba ka mih na phi. Mo, kine ki media, ka mih ha ka kot khubor, ka dei ha ka 30 tarik la nang bakla. Ka mih mynstep. Te mynstep ma ka mih mynta ki ong ba ki mut ban shna ïew. Bad ïa kata ka ïew kaba kin shna ka dei hapoh Mawroh. Te ngi ngim bna ei reng hamar ha ei kata ka Mawroh, hamar ha ei kata ka khlaw Mawroh, ngim tip ei reng. Nga phone ïa u rangbah shnong jong ka ïew, jong ka Mawroh ruh. Ïa nga re kumno ta ïa nga ngam bna ei, ngam tip ei reng. Sdang shuwa nangta. Te nga ong ïa u CEM ne ba la kumno kumno ruh, wat nym sngew ei ei ïa kane ka quick reaction ka jong ngi. Namar ngi barabor ngi leheh leheh ngi. Mo, ngi ïohi ïa ka news mynta, ka jia mynta ka sngi, ngi react lashai lashisngi. Te ngi mynta ngi ïohi ka news mynta mynstep ngi act now immediately on the same day ngi react. Te ngi ong kaei kane. Shna ïew kumno, ba u rangbah shnong jong ka Mawroh um tip, ngi ruh ngim tip, ba kata ka ïew kaba phin shna, phin shna hi, ba ngi la visualize ba ïa ka ïew kan long kumno. Ki nongdie, ki nongthied, ka um, ka sha, ka kiad, kane, kata, na dong sha dong ka jingkhapngiah, kane, kata kan wan. Ha kata ka jaka kaba kin pynlong ïa. Ngi la ïohi ka ïew duh ka long kumno. Mo, te namar kata ka daw ngi sngewpyrshah ïa kata namar ba ngim shym shai. Te mynta ha ka jingkren jong ngi bad u CEM, long kane kawei, u CEM u ong ba peit shane ngi tang ka plan, ngi tang plan. Ngi dang shu mutdur, ngi dang shu leit peit ïa uto jaka shisien. Hynrei ngim pat plan kumno te kumno ngin pynïaid ka ïew, hangno ka location ka jong ka, ngim pat don ei ei kaba kum kata. Namar kata ka daw u ong to, ïa kane ka reaction jong phi te it's alright. Te hynrei la kumno kumno ruh to ap kein. Mynta ngin da ïaid sha ma ngi katto katne. Bad ngin sa khot lang ïa phi ïa ka shnong ka thaw ka kum ka Mawroh, Town Dorbar bad kiwei kiwei, ba kin ïa don lang ha kata ka jingkren jong ngi. Ba ngin ïa pyrkhat kumno ngin leh. Tang ba ha ka jingkren ba kumta nga ha lade marwei nga shong to. Ong tang ba lada ka long kumno kumno ruh, ngi dei ban ym ngat ha kano kano ka plan ka jong ki namar ngi long kum ka miaw kaba tang kawei ka buit tang kawei ka bor. Kata ka long ban ym pyn-spoil ïa kane ka water source mo. Ka jong ngi tu. Namar ngi kiba bun na Mawlai, ngi ïoh um na kitu ka rana lum nangtu mo. Ngi ïoh um nangtu. Te phi leit tih noh ïa katu te katu ka um ka jal ka jal. Wat ïa katu ka um kaba don hapoh Umshing jong kitai. Te ki mut ban shna ïing tu ban ïa tih ïa katu jaka ngim shah ka daw ba namar ngi tang shu la tih katu ka um ka la jal ka jal. Ka la mareh shuwa shuwa. Te ngi la bat duh noh ïa katu ka um. Te mynta ngi nang ïa pyrshang ma ngi na ka liang ka jong ngi. Namar kane ka Mawlai Water Supply Scheme, ka lifespan ka jong ka kumba ka long mynta ka la poi sha ka 50 snem. Te ka utility ka jong ka ka la long outlive, outlive. Te kam ka la wit sa ki sa pipeline kine sa ki jingklia ki jingba kine kata ka dang shu treatment plant kam da long shu up to the mark. Te ngi kwah la kumno kumno ba kin wanrah noh da ka water supply scheme kaba thymmai ki. Te ka water source kine ki rangbah shnong secretary jong ka Umshing. Kine ki ai jingmut lem. Te ma kane ka jaka kane ka um kaba bun ba namar tu rana Mawpat baroh wei. Nangta rana Mawroh ne baroh wei. Te ka um ka wan nangtu ka jreng phi kane ka um. Da ka jreng phi tip ma kita. Te ngi conserve ïa ka um tu ka daw ka long namar don ka khlaw. Kata ka don tu ka rana um tu. Once u slap unu tai na rong sdong. Te ka um kane ka um ka jiar. Da ka jiar ka leit tuid hapoh jong katu ka wah river bed. Bad ka leit tuid sha hapoh Umsohlang ka jaka kaba ngi ring um ngi nangtu. Te kumba long mynta ka long on plan, ka jong ngi ruh ka long on plan, ngim pat ïoh da kaba thikna. Hynrei ha ka por ha kaba ki wan kine ki expert jong ka PHE, don na pdeng jong ki kiba ong ba balei phim leh, balei phim tan um sdang nangne. Ring beit nangne sha ki shnong ki jong phi bad ym donkam shuh ban ai treatment. Mo ka um kaba khuid ynde. Ka um kaba khuid. Ring beit nangne, dih beit ïa katu ka um. Ym donkam shuh ban leh ei. Ka jong ki um shing tai. Te ka um ka, kumba ka long ta ka long um ka heh mo. Kane kata. PRMC ngi. Palat ka PRMC. Te katu ka mut lada ngi ring da katu kaba mut ba ka Mawlai la jan, la jan baroh ka Mawlai, nga tharai la ïong san la ngi sum 10 sien shisien kita te ka ïan ka jong. Te dei ban dei kaba ngi sum ngi nong Mawlai shatai te ngi sum shisien ar sngi. Ha? Da bun sien ka nang nor shisien shisien. Ta ka. Ka lah ban long ha kane, ka lah ban long ka search committee ka jong ki. Ha tu ka sngi kaba ki leit ban search, kane ba leit peit ïa ka jaka ka long kumno. Ka dang don ha ka plan stage. Te ngi ïa kata ka plan stage ki ngim bna, ngim tip ïa, ki ïathuh ïa ngi mynta ba ka dang don ha ka plan. Te ha kane ka plan stage la katu kam long, leit peit sa katai, leit peit sa katu, leit peit sa katu. Te ngi ngim dei ki briew kiban ong ki ban pyni, ban to leh ïew ne leh ïew ne. Ma ngi la ïew ka Ïewduh ka long kumno. Kum ong ini rangbah mynne ba ka Ïewduh mynta ka la long ka residential area. Ha kaba ym dei shuh tang ka ïew ne, ka dei shuh nongshong ïing tu ba bun, nangta sa ka dei ka ïa sa ka khalai sa kane ka khalai da nongshong jingsniew jingsmeh ka jong tu ka jaka ka bun ba. Te ngam tip haduh katno ka long ba na ka liang ka jong CM ne i ong ba ka dei ngi wah ïa ka jaka ban die jhur die lang. Wholesale market mo. Ne i ong ta, i ong ka die jhur. Te ka die jhur te katu ka jaka te ki ong ka don more than about, more than around 50, 200 acres. Ka long kumta te ka ïew die jhur lang kum kat kata te shano. Kan long ka mut ka ïew hi ke, ka ïew. Te lada ka long ngi donkam ngi hap peit pyrman mynta. Ïa kane ka jaka bad ïa kiwei kiwei ki bynta jong ka jingtreikam jong ngi hapoh Mawlai ngi peit pyrman mynta. Ba ïoh ba kano kano ka scheme ka project kaba ka wan na ka government ïoh ka ktah ïa u paidbah. Tat ngi hap peit pyrman ïa kata mo. Tangba uba bun paidbah hi un ym da tip, un ym da sngewthuh. Te dei ma ngi ki nongïapynïaid, ki rangbah shnong kine kiba pynïaid kiba sngewthuh. Lada ka wan kaba kum katu ka long. Alright, let us go on. Go ahead. Te dei kum kane ka um ta, kum kane ka lum ta kaba ai um ïa ngi, balei ba ngan leit pynjulor noh ïa kane. Te hooid kine ki ong ba to ngin sa peit lang ïa kane ka jaka, lada kam long te ngin sa peit pat ta hadien. Te tang ba ngi dei ban long firm ma kata ka rukom, we should not be carried away. Ïoh ba lashai ngi long committee lang hapoh jong katu ka plan. Ïoh ba katba ki ong ma ki jong, yes, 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 kata kam dei. We have to be very firm. Ba lada ka ktah hi ïa ka tyllong um, ïa ka um, ngin ym shah. Ka shu long na kumba ong mynno, over my head, dead body. Ngi ka long ta ke. Ngi pyrshah ïa kane namar ngi sngewthuh what is a marketplace. Ngi sngewthuh ïa kane, ba lada ka wan ma, ïa rangbah shnong jong Murok, ha ka sngi ong ba lada ka wan ka ïew ne, poi syndah shnong jong ngi, te ka mut ka shnong ka thaw jong ngi ne ka la kulmar ke. Ki shna sha ki ïing, shna sha ki sem, kine kita, mynta te ka hoi ke. Mynta te ym don ïing, mynta ka ïing ngin shna to, te ki ïing malu mala ngin shna. Te hynrei mano ba lah ban tip. Nga la ïohi la shibun ma ki ïing kiba mynshuwa ki tap tang da ki siej, ba tap da ka shiliang, mynta ki long ki ïing pat ki dulan, kita ki dukan. Te ïoh ka long kumta ke. Te na kata ka daw, na ka liang ka jong ngi kum ka Mawlai baroh khoit, baroh kawei. Ngi ïatylli bad kumba ka long mynta ngi don 16 tylli ki shnong kiba hap hapoh jong ka Town Dorbar. Bad ngi ju pyndonkam ïa kane ka ktien baroh mar. Bad kata ka long ka solidarity ka jong ka Mawlai. Kano ka long ka jingïatynnat na kylleng ka sor ki i utai u long Mawpat u jingam. Te ka ïew lada kam ktah u Mawpat, sngewtynnat, ka don ka ïew ka don ka source um. Bad ïew ngi ïoh lang bad um ngi ïoh lang. Hynrei mano ban control ba ïa kata ka expansion jong ka ïew. Namar para sdang ki ong ine ki ong ba lehse dang sdang te ka biang lut ka i guidelines kiba ong ba ngin regulate ïa kata ka area jong ka ïew kata. Ïew ka expand te shlur ruh. Lane ka tur mynta shane shitu long um. Te katba dang lah hi, katba dang shah ka jaka por hi. Ki sngewthuh kum ka Mawlai Town Dorbar kine kiba la ïohi ka sngi bnai kham shuwa ïa ngi. Kiba la ïohi ka jingïatynnat jong ka mariang, ba ki la ïohi ka jingjot jong ka mariang mynta. Nga ngeit ki kwah hi ban pynneh ïa ka kumba long. ban pynneh ïa ka kumba long. Lehse ka sorkar ne ka District Council ka ïohi in terms jong ka jingïoh ka kot, ban kyntiew ka ïoh ka kot, lane ban pyn-create revenue. Revenue, ban pynmih ïa u khaïi pateng ha ka jingthmu ban lehse ban ai khaïi pateng ïa ki briew sa kawei ka alternative. Lane ka ïoh duh. Hynrei kaba khatduh pat, mano ban control ïa kata? Namar ngi leh, katno tylli ki ïew ngi leh i, ki long ka expansion. Expansion ka jong ki ym don control, kumba ong biang ka revenue, haba ka don ka revenue, khatduh teng teng ngi klet pynleh ïa ka jingitynnad, lane ka jingkhraw, jong ka jingdon jong u khraw hapoh lum Mawpat.